ini pendam ke jing doi au beli kupa jingi bahap neng hakni keno apai sngi ngi nungu ngidam ngiaro ban pendon burom ya ka keteng ke beim ka bakhut ka bakrau tam ka jongmi ngi aingu ro kertang ka blei bam la penla ingi bangin wan sekali ka yeng ka bakentang tam jongmi ha ka bangi wan ban yaseng lang ban yamani lang ban yaro ban pendon burom ya ka keteng ka beim ka bakhut ka bakrau ka jongmi kumjuru ablei ngi wan ra ru kini kicing ai ki baret tam abangi lu jor bat kicing ai ki ba me melathe na ka khet ki isnei ki jongmi trai pedang ki haba ka balang ketemu ban penya ki kam ki jam jongka bakin langya saprang kumjuru abli ngada kerpa ru to daya rap i teman basan enang long iban sasam ni ko kubor ka jing pen kre ka long no briu hanrei ka jing pen janai ka wan nami ai ka por ka musim bakut un pen selei un pen dap bat un trei lai luat ye i bat yangi ki basngap baro na bai kini ngipan ha ka kateng ka batiang bat don botam jong Jesus Christ amen. Hagani ka porpan shwa bangin poishe ka banta bangin sayo ya ka Jesus lock na tiyan ni jong ublay ka praise and worship team kan yalam yangi dikijing ruai shaman siya. Pangadang kot dan baktayanga men bangadang kot dan baktayanga men bangadang kot dan baktayanga men bangadang kot dekati bapen jong utra. Hallelujah. Why? Dan baktayanga men bangadang wai dan baktayanga men bangadang wai dan
roi Dei kakti ba penem jong utrai Hallelujah Hallelujah ya ro ungan ya ro Don bakta kunyangan Don bakta kunyangan Don bakta kunyangan Sing pada haleluya Haleluya ya ro ungan ya ro Don
kapasal. What led to why adikku selain? What led to why on adik shine? Utem mau penuh balik. What led to why au yai le. Oblay unang yai kerkhui pi hisamla jaga praise and worship team hibaya lamni ni jingrai shaman sim nagaway yatayo shagaway pat kishwabini ya chaprang shaka jes lok na tin jong oblay to ini benda bicing duai oblay upa jingi bahabaneng sasisian ko kan rat dan man karpa deme ya kai ka ba ka khubor mala bu ko trai ga jimot ga men sim ga jonga bangnya samlem ko trai kat ka bangala ngi ji sam hang ne tien ga bu khu ga jong me ko trai ngai schem ban ai ngo ma mala dan ka da ba ba khre ya ka ko trai ngai schem gi jing dan ka ga jong me ga ni ko por ban sa me ka ko trai ngalong tang ukhiu khando bat lot ko trai ndai ko trai ngai yang ni ga jaka ban sam cái just lok na hindi jing thoi ba khoj ngam long ei ko trai bat la da don kan no cái jing breu ko trai ha ka ba sami ka ru ko trai tu pendam no ye kita na gi jing mot na gi men siem jong ki para bangai bi be shakri nang bo ko trai kin yo be ye gi just lok kat kum kaman ko ba khoj ka jong me nang ye ger khui la ka jong ka balang ko trai bengin nang ya ni nang ya lam da gi jing sam phang na tien ko khoi jong me kaba don kame ko try hagi ni singi ki bon ki ji kai ki bakala na bon ki liang ko try ini baro ngi ui pan kadang beran bawa tiang try Yesus Kristus amen. Ki para bangi bi ka jingkran jonga hagan ga singi kalong ga jingpen kan mau ya ki jing shisha ki bala tho ka bible bokum ki kristan na ka wei ka puas ka wei pat ngin nang pen scam bat pen su thiet ya ga jing sham phang bat jing kristan ki chungi ka jingkran ga jonga hagan ga por kalong hagan ga phang ka bangi lai e ga screen kathma ublay persya ayu saitan bat ka benta ka jung ubriu ka jingkran kan long nadu basdang kathma hadu bandakut kalong ka phang ka bayar bha bat banum shim e ka por ngala khre bangan chupuli na ka screen ya ka bangala tho shua bangin ye push ka phang ngin ye pe du khindiat ya ka background ka be dei bangani ka phang ka palong nadu baningkong bat ka jing hap jung ubriu bat kumba ngala duai shua banyak syakmat ngadon man pen mau bakadan ke jing ong balada arngut ki briu ki shia hab jingmut bai kamut ba wei na ka wei na ki dei ki bom ju perkhat sngob han amar kata ban long lai loj ban ya kubur banum ye menjur ka ba ya ginu ki jing tho ki ba phim sngoy hab jingmut lani ki beng ong agree to disagree tang ba sngob ha pen shong nia naga bible kat kum kan nong rim ka ba pisat na ini jing tho ba khoi ta kum mangalong ini ya shaprang no dengan jing tho bat ini pe rangkat bat ka jing pulih ki jonga kat mau blei persya ya usaitan bat ka benta ubriu Habinya ia ke background nadu meningkong abu
ni keran chuaning kong shapang ublei. Ublei kat kum ka Bible ulong ubalong hi ubabyang hi ubadan bor baro ubadan hi jaka baro ubatip lo ge baro ubana bom jukut. U alpha bar omega ubas dang ya kapor. Uba janai ha ka hok. Uba khuj bat ba janai ha ki ge baro ki babha. Ublei ubalong lai person ha we ublei ukpa ukhon umensim khoi. Ni pule kum ta ka jing phla jing ki apostol but kani ka long ru ka jisu thu ya ka artikel ba ar ba lai jing jing phla jing ka ba pau ha ka riti penyai balang ka PCI. Ngangai kum bala tho ka Bible baka Bible ka long ka kitab bala persat mensin daublei bat bala tho daki briu ki bala keren na ublei ken habala penki yaki daum simakot itu gilong ki khat bala kot bat ni ruai ki ruai shemsim ka ba shispa saupo ka khat ka balai kong Bible banga e nan kongo tang yaka kindiat spang ki angel ka Bible ka yathu hasibon ki jaka spang ka jingdon ki angel ki ba ka liang ublei baru ki angel bala hab lan ki ksoi ni so thu ru bu de ublei bala thawi ki angel ka bangiu i haka kitab Ezekiel kal nong bar pra khatsan bar ha kitab Job la khat ki angel ki khon ublei ki angel ki ba ha ka liang ublei la khat ki ba khoi sam pra pukndai san ki deiru ki nong ra khubor ki nong pek nong khmi ki kherup ki ba paharai ber eden but ki seraf ki bangi puli ha kitab Isaiah nong bandriu ki angel kim dan kemet ku mangi ki breu andre ki la banon pau hangi ha dur kum ki breu but nginum itu ya ki ba ki dei ki angel Hebrew hatlai ar ki angel kim song kurim par angel Matias arpu ar laipo ki angel ki ba kaliang ublei ya ki jingela Michael ki le thma per sha yu yak jakor ba ki angel jing u jing pen pau kharar nyo ki angel ki bala pau de ka kerteng ki lo Michael o Gabriel but angel bala ha u ba kerteng u Lucifer kadang ki jing song thu ba we na man ki lai ngot ki angel ki de ki bala bot yu Lucifer u bala yeng per sha yu ublei jing pen pau khatar sao naga Bible ngitip bagi angel ki bon bha Hebrew khatar arpuar ngidan kat khot bale se la thau ki angel shua yu breu but shua ya shibun ki ki bo bleu la thau Job lai pra sau de nyok ong meladon ha ma me habangala seng ya ki nongrim juga kendo halor ayu bala pen scam ya ki nongrim jongka lani u bala bu yu mau dong jongka haba ki klur men step asu thu ki angel ki yarwai lang bat baki khon ublei baro ki yarisa namar kejing kemen naka Bible ni su thu baki angel ki de ki banap jingmut bah ki angel ki bala habru ki banap jingmut bat usaitan ru banap jingmut palat ye ki breu very intelligent nio i ya kata kumno bu la pun shoyu Adam bat kumno bau la pun shoyu trai Jesus Christ tang bau ram upenan kam ye ki jing thok ba hoi upenan kam wat ye ki jingmut ki jong Petros ban pen shoy utrai Jesu bat utrai Jesu la ong hilet chadien jonga meu saitan Matias kan ri arpu arpulai ka Bible ke yathu bu saitan urung ru hau briu bala jit ban yang persai ublei Lukas arpu arlai anda kum tau saitan ulalai besut hapo ujudas ya ubalasin Iskariot Yui Petros sanpra tu pen le adkar tu pen yasharai na bau tau nong ele jong pi ubo saitan kumu sing bakar hu uyai keleng udawat knang ye unuru baun yo ngoi teli haka perthai dan bon kiro am berkhat bau saitan bat kiksui ki dei tang ke jimut dur tham tam ngani ke juk momenta kini kilong kendiat ki jik pen ken mau ye ke jingdan bat jinglong ki angel ublei ba ke jingdan bat ki buit thap ki angel balahap lani ong no ki ksui ki bah ka liang bat ke jingelam usaitan kadan ke jingong baladang ngimtip syapang unong shun jongi ngi la rem lupa ni pule pada ka Bible syang ki breu ki bosong ksui ki bo jis try Jesu upen kia tang ublei uba dan bor barok belong ke jingkermen yangi
Syapang Lucifer baka jing sedang tepop. Gitu Ezekiel aku prak halai duhat kendai. Kadai ke balat ho syapang ka jing yam pang nuot na ka benta usim ka Tyrus. Penban ka syai baka long arsetap baka dairu syapang Lucifer. Kidan ki kentien kum melalong ukheruk. Lalong haedan haka per ublay. Ki diamond ki jainkup jong ur ki long ki mau kordor bakordor baro ki sardius, topaz, diamond, beryl, onyx, jasper, sapphire, emerald, carbuncle, baksiar. Rengkat ke jing penbiang ki kanjeri bat ke tang muri na ka benta jong u. So tu de nong ruai. Dan ki jing nong yalam jing ruai. Ki bangi so tu syai bakam de syapang usim ka Tyrus. Lucifer kum ukherop ulalong halor ulum bakhu jong ublay bat yaj sharum shaneng hapdeng ki mau ba meding. Syo Ezekiel arhu prakhasan kanyau melalong janai halakilenti nado kata kasngi bala penlong yeme hadu bala syem ye ke jing bom hok hame kadonut jong me kala meng namar ke jing itnat jong me mela pensniu yala ka jing start nakadaw ka jing pernai jong me ngala bread yami ha ka kendo mela pensniu yala ka jing start Isaya khat saw khat ardu khat san kumno mela ham na beneng ko lur syai ukun jong step mela ong hala ka do nuot ngan kiu sya beneng ngan kentiu yala ka khet aneng ki lur jo ublay But ngan syong halor ulum ke jing seng hagi bakut pang syatei ngan kiu selendat kilo ngan long kum ubah jrong tam penban ensa baik di point ensa penhiar yamish dujok shadu trai jong ka liulong hagi ni hot niyo i ya ka tien ngan lani ai ka bengi juong capital I sansien Bat ka boong ngan long kum ubah jrong tam ka bapen pau ya ke jing pen long blay yaladi. Usarong balaki uskong. Usat hau ba penirengkat bunong tau. Unong yalam ke jing mani ulakwa ban syak mani. Usaitan wala pen syayu trai jisuban mani yu. Hadu kata. Lucifer ulalong ubas new evil one. Ubayale persyak ya ublay bat ke jing tu lupa kalong ba uta ubaong ngan long kumba ba jrong tam penban ansa penhiari mi syudujok syadu trai jeng liulong kum ta ke jing sung tu kalong ba shem thau ublay ke jing sniu hendai ke jing sedang jeng ke jing sniu ka dei ke jing kwa usaitan ban penlong blay yalade da ke jing pendon kam ya kamon lai lui ban jiet ya ke lenti ban yale persya ya ublay Kajing hab ubriu. Ublay ulat hau yu ubriu haka dur jong uhi. Ban roy, ban pendap ya kepertai, ban sensyar halor jongka. Kat kum kajing bu bay ublay. Ubriu, ujing thau bu ublay ulat penpong pan singat ya u. Daka burom bat kajing penan burom. Sam perasan. Usaitan ubakwa ban penlong blay yala dia. Ukwa ban sensyar halor jong ubriu. Ni akan mau bahaya eden, ublay labu kawai ke hukum ya ubriu. Bat kabo ubriu ulapan kenya ka Genesis R kan dekat nyok mengitip baro. Hapdeng ke jing lai luat ban bam na baru ki dieng haga keper. Ka hukum kalong ban tunjuk ya ka mon lai luat ban jit ban kongu mon lai luat ublay ni ban yele persya u. Ublay ke jing it ka ban penbor yangi bangin le ya ka mon ke jong u. Kwa ban penbor nama ka jing i gamla ban penbor. Ubriu dan kam ban bam no dien ka jing tip ya ka ba ko wasniu. Ukham dan kam ka jing tip ya ublay proba ndai shpo. Penban ka ba bam na utau dien ka long ka wasniu. Habo ublay ukhang ka ei nangi ka dei dei na ka benta ka jing bahajungi. Kanuksa Menom klim ka bahaya ni, bat ladang klim kasniu yangi, bat kas pensungsi yu ublay wa yangi. Ublay wa yangi ka mon lai luat bangin num le pop. Wa yangi ka freedom not to sin. Usaitan ubolong intelligent ulapan arta tien yu ubriu ban syania yu ublay.
Usaitan uba sarong ula pen sarong yu ubriu ban long kum kiblei. Genesis laisan bat ubriu ru ulayale persya ya kamuan ublei. Kapop kahiar pateng. Ngile pop namar bangidei kinong pop. We commit sin because we are sinners. Namar baro kila le pop bigla du len e ga bro jong blai rum lai arpulai sam san pui san hakmi la thau dur yang a jing mam hok bara ka pop ka kmi jong a la pun yang a rum riu arpulai namar ka bainong ka pop ka long ga jing yap ubriu la ha ba ga jing khum usaitan usiem ka perthei ba unong sensyar ga jing dum apsa sin riu khara khb shispa lai pulai ka khot ka ba ar ong ka jing long suk baning kong ubriu upenduhi nakata mi jing sosi jing rem kajaj jongi sam san pulai ar lai ublei ula jingo arsut na beneng yaki khun ben riu ban khmi la don ne manu bala shempang bala wat ye ublei uwei baro na ki kila keladin kila kelajak lia langno om don shu u bale bha om don uwei ru mentang la poi syekh phang pedeng katma ublei percaya usaitan bat ka benta ubreu haga jing khum usaitan ubreu umla syu ban pelaj yaladi nangta wat lada ukwaru ublei haga jing ej ba jung u uwan wat yu adam bat ong medan syai ublei un le lut barok kabala ban le na ka ban ki breu ki bakwa ban wan phai sheu ban lai na ka jing khom usaitan statement jong thama Genesis lai khat san but ya ka jing shun ru ngan bu ha preng jong me ba kata ka breu bat ha preng usembai jong me bat usembai jong ka on pen luet ya ka khli jong me bat me men pen luet ya ka khong dong chak jong u ka thama kala sedang ka benda ki breu ki bakwa ban lai na ka jing khum saitan ka long tang da ka jing ngai bo ublei ula ban pelai bat bo un pelai ye ki nang ta ki briu kim kwa ban pelai ye la di wat la da ki persyang ka kamai ya ka hok ni ka kamai da ka hok ki long ki bo ha tang ba kim la ban penim ye ubriu ubalayap ki long ki bo ha tang ba kim la ban penim ye ubriu ubalayap Isayan rup sound riu. Nabangi barok ngila kalalong kum upam koi. Bat ki hok jungi barok ki long kum ka jan babit tengit. Ngi yap stai no barok kum ka sla. Tie ki jing bom hok jongi kum ka ler ki la rong no yangi. Om dan weiru ubriu ubom dan ki jing bom hok. Bat kita ki jing bom hok ki la rong no yangi. Nadu kata semen berim, kasyai bakalenti bo ubriu ula banwan phai shu ublei kadai tang ke jingai. Hebrew khatway katho ka jingai u Abel, u Enoch, u Noah, Abraham, terder. Ublei u kwa babarok kibriu kin ngai heu, tang baban ngai kadai ke bentai jong ubriu. Kai ke jingai. Shubu ngadon kham hapo bat ngakwa ban kiu shajrong syaga kendon ke bangam lai pi bat pi don hajrong bat pi ai ke kti bantan yanga kini kila ban jalong ladang ai ke kti bat pi tan bat ngapoi shajrong ka dei ke jinget banga ai ke kti bat ka dei ke jingiu i bat ke jingkhen bat jinget ke bat dei ladang ai ke kti bat pi tan bat baro argut nya hap syapo ka dei ke jingiu i jadi ke jing hen bagai jinget ke babaklah ki kentien ya nes like handriu ki kentien wei ru banget hanga ki kedo bagai jinget ke dei ke shimet ukpa umla ban nget na ka bentau khon bat ukhon umla ban nget na ka benta ukpa lada ke jinget kala ban hiar pateng don kam ya ke jing kha arsin na bau blei la iet kata-kata ke berthei kum ta kat maru along ke jalan ar Petrus lai kendai
utrai le tuat chapang laga jinggular. Henry uyasha selamat pi. Ubom damon yanu ban jotno. Henry babaro kin poi sya ka jingla ka bumut. Hagani katma usaitan unyale ban kum lut ya ubriu ubalahab. Henry ublei bat ban pelaj na kata ka jingko. Naba ublei shimla pha yala ukun cha ka perthei bo un pen ram ya ka perthei. Henry ban pen im ya ka perthei da u. Usaitan uyale ban penduk jaj ya ke jingai ban penduk jaj ya kibangai ya ke jingai ju ban penduk jaj tiki buit thap jingai bakla ju ya kibangai ju ko ban penyap khnang bah ka perthei ken dan tang ki bom ngai ha ka jing sensar ju ka bakin ya le kat boman bakin jot hi kum tang yu yu kan u penyap yu abel pen ban ke jing isnei ju blei kala beteng habala khai u set usaitan ubele ban penduk jaj ya ke jingai bat kala don kapor ba ikum ba ulajan la ban le kumta Genesis nriu kaya thu ya ke jing sniu ka bala roi hadu bo blei ula kala ka bamut la ni ba be bula thau ya jing thau baro henrei uno wa ula shem ke jing isnei hakmat utrai habo ubriu tre ban pendem kawan ke jing bisyar bat la penslei ya ka perthai bat tang noa bat kibah galing batu kilalai im ukun jiri kibah ngai ubeteng hadin kajing pensilai Genesis pra khalai dukan rio badu no wau la tei keduan hau trai badu trai lo ong halaka donut ngan tim syu ika kendo pat na ka bentau brieu laga jing perkhat ka donut brieu ka basniu na du mendang long som laju kat barang sa kan ni ka pertai ka ayom bet ba ka baot ka bakriat ba ka basit bat ka liur ba ka telang ba ka sngi ba ka miet ke nom pep syu Genesis kendai wi sau tu da nang kha bat tu de pendapat ya ka pertai ka seriem ki Genesis iwei arhufra kata ka jing ye ublei yu brieu ka bayai sha slam ya kat kata ke jing bomman Genesis hat wisau ubriu la yang persyak biang yu blei kila ya ongru ya nyin ya tei ya kanong ba ka wei ya la dia ya ka kut ru ka wei ka ba kler jung ka kan kut hadu ka beneng bat tu ngin ya thau nam ya la di ba yo an pensakma yang i hakmat ka perthei baro ublei den gani ula pen baklai ke ketien ki breu bat pensak kemaru ya ubreu keleng ke perthei kumba ula tmu ha ka jutang ha ka porunoa tu danang kha bat tu pendapat ya ka perthei Genesis hat we nyu khandai ya nyin ya hiar bat nyin ya pen baklai ke ketien jung ki hangta bakin ya so thu syu ya ka ketien perlok hi kum tau trai la pensak mai ki keleng nang ta hakmat ke perthei baro ti gilai pen pep no na ka bania tei ya kata kanong ba namar kata la khot babel ya ka ha ka ski pentecost pat tang ka wi ka ketien baro kelias thu ki kam arpra baro ki kristan na ki jek ndi ba pher ki la long ka wei ha u kris jisu galatia lai arpra kolosai lai khatwei Genesis shipo nyo ya nyo po tli ki kan hon men riu ki ba hiar pateng ne ki lai ngot ki khon senrang unoa arhun riu nu shem lai po nu ham khat sau no japet bat ni tip shai ru ki ai ki kan hon kadan ke jing batai bangi kasi ngi kan thop ha ki pateng no japet na ki ni ki kan hon lami ki jingai bat dustur thau hi ubreu ki ba pher ki ba khamrem bilong jung ki ba nia tip kalong Egypt ki China bat India ki ba pau khmat ni berim ha ki jinya jopor lami ki puriskam shibun ki jat jingai bat jingmani mani ki jing thau jung blai ya ki met beneng bat kum kita ki ba mani blai thau ki ba thau hi ubriu da umau di ki ba mani gilom ki wa ki khlau ki patap bat kum kita bat ha ka jing su thu na ka Bible ngam lau Haka Yesus tu nak Bible, kam dan kapor ba ki khot ka sot tijuk. Kan ni kam di jikai nak Bible. Ukun benri ulah hab yang nak jingdum nala ka jong ka jingle.
Namar ya ke jing bitar rublei lapan pau na beneng persya ke jing bom rublei, beri ke jing bom hok baro par, ki jong ki breu, ki papen pep ken, ya ke jing shisha, da ke bom hok. Teu rublei pen sapriang biang. Ban plie biang yang kalat. Bagi kita ki baji di ukin yo ban pai. Kenang ba amdei ben sulum haju bayo da ka bor kim la ban pai. Rom yu er fra tekat kumba kim shimla tre ban bad ya ublei haga jing tip jungki. Kum ta ublei ule ino ya ki haga jing mut bom su nyo. Ban ya le ya kita ki eru ki bombit. Jirai basan spa san pula ger khot ba ar ko. Syaklau syapatap kapok kalam ban mani ublei bakan sya. Ublei ki jing ba ju ubu pat ki jing tip lem ho briu. Kaba yai pen sung thu man kaba ngiele persai ublei kani ka plelat bangin wat ya ke jing ma shua ke jing syar kat gum ka bible ngi ki khasiru ngimi pateng nakini ki ken hun ababel ngi dan lagi jung ki khana pateng ngi dan ha ke jingai bo khasi uhyar uyah kiu nulum seperti beneng na beneng seperti beneng. Badan dalam dukut no kata ke jing siar kinyo skum kinyo trap kila sa no sheni ke kendo bagi kendai skum kendai trap kila sa seti beneng. Haba la long kristan ngam sngau dei ba nyen dang ngai kumta. Ngidan lagi jang kiru kom bat dustur jingai lejong. Buon ki kristan ki berang te hakum kita. Kajing jaba shisha. Kawai ke beriau ke balong kristan, kalau keli ya uwe ubriu ubaju persat, nak mentai kino kijing sitom, bat habu persat kalau keli tak beriau uduai shanu. Kajubab kabu ai kalong ba uduai syagamariang. Kajubab bu ai kalong ba uduai syagamariang ngabu in bracket hang tu. Hukum number 1 lagi hukum. Menom yo kiwe giblei nalor jonga. Uju ubriu lan mani ublei bushisha. Andai duai saya kiwi giblei nalor jo open kenye go hukum go baring ko dan we perlok jonga bana sengkasi wong yang pi keren ba long kristan wong andai ki bawan pha pek ki wan ba sat pha khen bede ki bun pha ki de ki kristan jung pi de kim lap jing rap nang nu ki ong ngim ban si ban wan ken mau yo ngi pen kenye go hukum baring kong menom yo kiwi giblei nalor jonga utau ba persat, udah ubah basan kumu presbyterian. Tang ba menta ula long klembalang. Ngidang ya buat ya kirukom rim ha ka baidei bat ka ba syak hap telen ka sabut ke sky kami nyang persit. Ngia tak huyong pendat kendok jemprut haki kelung bat ngasngo begini ki diban kutno haba la long kristan. Namar ba kim dei ki jinget ki bakat kum ke bible. Hak je selok nang serai presbyteri ru nyeshim kia bhai kini ke. Ya kino ki jinge kendo jinge. Ni dei ban duai be tang ha ke kerteng Yesus Kristus. Nyem dei ban klet bu ubleu bengi mani, ubleu pa ubleu kuon bu ubleu mensimba kuon. But ubleu ubleu jong Abraham, Ishak, pat Jacob. Uberakumui na kata dei ublei kat kum ka Bible. Ki jing duai jongi, ki jing yale baken jaman siem, ki dei ban long kat kum ki jing mut, ki jong ublei ki ba pau ha ka Bible, kum badan ki jirai jaman siem ko bakadoi kani. Baro ki jing duai jongi, ki dei ban pen sngau ba yo ublei Abraham ublei Ishak ublei Jacob. Lem kum ta kadan ke jing khle phon, ya ka jing nge da ki jing mut briu, ki ba pen sngau ba ki jing mut briu, bat ki ba pen sngau si yo ublei. Hakapor mengadang kena ngajukan mau ya kurkom ya keren halo gitu studi ngai ba menta bengya long kristan nyimle shu nenge shu ya kita menta pat kadon ke movement nadu dang samla mengihi ba nyo sngo da Hong Kong ya kata kilong shua gidi dang hibreu bat ka jing ke perkhat ba kilong shua kim chu bakala ka dei ka babakala ni dan kam ban pentma ye ki jingmut jungi renewing of the mind ban sngo thu ba ki jinget rim bangi ju perkhat ba kilong ki badai pen ban kilong ki bomdei
Ngangai kata kadai ke jing pentamai jingmut jung ki Kristan baningkong hari hasi. Ki bala do nai ke yeng, do ye ke kur na kapata ke jinget ke pentamai ka bakila pediang. Kila do ye ke bertai hendring ngangai kila jopat ye ke tama. Bakin zaman siem baru atang de ke jinget. Ha ke kerteng utrai Yesus Kristus. Ni pule kumta siapang ki Kristan ki baningkong hagari hasi ba ye jongi. Nyiru ngi de ban longumta. Ni syak patan se ke jinget irim namar ke jinget Kristan kamla ban hiar pateng. Ngila ban penhiar pateng ya ke jing hikai bat jinget Kristan. Hendra ke jingya dei ba marmet bat ublei ka dei shimet. U kenjri kirungai agani kariru u peteng hadu hangi mentaru ka dei shimet. Mla ban khala khar sien. You cannot be born again. Kata ka dei ke jing sutu kaputrai jisu hikai yau ni kademas. Haga pertai ke bala dum jong ke Genesis khatway Genesis khat arpat. Ublei daga jing ej ba jong ulakhat yu Abraham. But ublei ulabu ka jutang ka umla ban khen ka balong ba nauni kan mi ke jai ben riu bala jit. But ka jutang ya ka ri ka bon ai ha kan ke jai ben riu. Artli jai ben riu bala jit ka jutang. Ublei Abraham Ishak bu Jacob kila Abraham Ishak bu Jacob kila long ki pa kan ke jai ben riu. Ling ba Moses ula penbiang ye hukum ban long ka jing shai ka perthai. Leng ba usim David ublei labu ka kular ba umla ban khen. Ka ba enmi u khun u David u ban seng ye ka hima bom jukut ar Samuel nyukan rio. Bat ka jing pendep ka bang yo i. Ha ka gospel ka gum Lukas nong baningkong ka life ulai ka bal khai utrai Yesus Kristus. Habala pai ka hima hadin usim Solomon nagi khat kendai ngut isiem Israel. Baro khat kendai ki di basniu. Khat sao ki basniu palat. Kapai hima Israel bat Judah. Khat kendai ngut kisniem barok kibas niu, khat saulut kibas niu palat. Naki khat kendai ngut kisiem Judah. Kendai ngut kibas niu bah. Ar ngut kibas niu, hendriu ngut kibabah. Bat ar ngut kibabah bah. Tipi ke majoriti kadai ke jongno. Bat kisiem kiba syaban rengkang par le. Kini kisiem kibas niu. Hado kata-kata syaban rengkang par. Lada dari Israel ke Assyria, ni lada dari Judah. Habat telap ke jing sniu, bat jing mani boleh tahu ke Israel ke lasha job haki Assyria hau nyo arpuai shua ukres, bat ke Judah haki Babylon hau san pra nyo shua ukres. Hapadeng gini ke jing jang yo ipat igi reunget ki bakrau, ki balak balong ki siem ni ki prophet, ni ki merau, ki bangi pulih ke tasmen barim. Hadien bagi lawan pai selakari, lami ki dustur beliau lengba ki saus pasnem. Kiba utrai jisuru Ukraine Persia. Kadang kapal polong silent period yang biasa inu belai. Hendrai kimi idustur beliau. Bangisa pulis panggil Parisi, Kisadusi, bat kita Talmud, ikiwai. Markus nyo khalai. Pida penduk ya kaktian ublai. Da karukom pateng la pateng jongpi. Ya kaba pi hikai. Bat shibun ki ai rukum kini pile. Rajisu Ukraine Persia ya tradition of men. Kajat ben riu balajit kalajak lenti. Hendrai uken jeri kiru ngai upeteng. Ling baki riu krau jenget ki bangiu iya ki gospel. Ni pulis hong Sakaraya, Elizabeth, Simeon, Anna, bat bon kiwe. Ling ba history kajat ben riu Israel. Niyo i bah por Moses ling ba paru la persyang man penduk jat ki kajat ben riu. Kapapa itu ke statement kepala ai Haman. Uhaman nak por mereka ibat ke Esther la persyang biang ban pendu jat ye kiju. Herod ulat mu ban penyap bi uklung Yesu. Kini kilong shi benta jong katma hapadeng ublei ber usaitan. Ublei wele dak hok bu usaitan dak lam le bat dak bor. Usaitan wele ban pendu jat ye kiju batru ya kiru ngai Kristan. Hadu mentar ngini i kata di ubut hap jong Kajing benem Yesus Kristus Lukas sau khat endai. Umen semu trai hanga na ba ula pensle yang ai ka ban yalap ka gospel lagi beduk. Ula pha yang aban pen benai ka jing pelat ya ha ki bala set bendi. Bat ka jing pen pej pat ha ki ba matla. Ban pelat no ya ki bala ban ki sitom. Ban pen bena ya ka senam bala pedang hun ka jong utrai. Kalong gat khot ka jing pen bena ya ka mission utrai Yesus Kristus. Yang Nazaret manifesto. Yohanes Sipo khat nyu khat pra namar kani ken utau pa u ye yang a
Na banga ai tino ila ka jingim, bangan yo simpat ya ka. Om don uba sim ya ka nanga, henre nga ai tino ya ka naladihi. Ngadon bor ban ai tino ya ka, ban ngadon bor ban simpat ya ka. Ya ka ni ka hukum ngala pediang nau tau pa jonga. Matius arpu pra, kumbau kun ubri simlawan ba an syakri henre bu un syakri. Bat buun ay ala ka jingim ban long ka jing suspa iki bobon. Kini gilong idhot nagi bobon. Kiba keren ya ka jing IT utrai jisu ya ala ka jingim ban syakri bat ban siudap ya karam kapop kepertai. Ngindapai Leviticus khat new khat way. Naba ka jingim jang kado kadon hakata kasna. Ka jingim utrai jisu kum ublei ukun. Ubalawan long ubri bopura. Balakar ka meri ka teisoti. Kadon hakasnam jung. Ubak lempop kumta day banyam. Henry ul ay ka jingim dag bapen mi ya kasnam halo dingkna hakal beri. Na ka bentaban siudap ya ka ram ka pop jong ka pertai. Dina kata-kata bo utrai jisu ubak lempop bro usim ya ka jing pen baptis ka jing kala ka bamut daw yo anes nang pen baptis. Ubalamut ban kang ya kata. Kata kalong ka jing ai ka barem dor hadu kata-kata. Kabala terwah kun benriu ka bangila ban pediang da ka bangai. An penkesan yang ida ka jingai ban ngin yo ya ka jingim bom jukut da ka jing ai ka balong ka jing IT utrai jisu ya la ka jingim na ka benta jong ka pertai. Ya ki bom ngai ka ni ka jing ai ka long len ai ya ki. Ka benta baningkong lani ka part 1 jong ka thma la job u Jisu Kris ya ka pop bat ka jingyam. Ulami pat haga singi balai. Bot unsa job utrai Jisu saya ka part 2 ka bagian nang ipay. Menta udon ublei ukun, ubriu bapura ubalami pat, bat ublei bapura. Ubriu bapura ubalami pat, bat ublei bapura. Haga ketika man ublei ukupa. Banya saj ya ki jing ujor usaitan persyak ya ki bangai. Habau kedowi ki pop jungi. Saitan nyai kedowi ki pop jung andi man kesi. Henry ki balas saj utrai Jisu. Nyinyir wai ban saj katho nanga sa satang kasnam u Jisu. Om dei da ka hok la jong. Henry hau Kris ngalalai nakapop. Nadu ki riungai ki tasman barim hadu menta kin yo ya ka jing im bom jukut da ka jing ai. Niatip ba kajat ben riu ju kum kajat ben riu kilakan tait dan pediang yu trai Jisu kum unong penim jungki. Kajat ben riu bala jiet ru ka feel kum kajat ben riu. Kajinget Kristan la de kinong buat u Kris. Kala sedang nak si Pentecost nak jingelam ki apostol ki balong ki ju. Badu kenjeri ki riu ngai u beteng ling ba ka balang ka bala seng du trai Jisu Kris. Ka balang Kristan kala roy kum kata ka kenhuon ka hima ublei haga perthai. Ngim dan hima ni de ka kenhuon ka hima ublei haga perthai. Ki ju ke la shuon ki Kristan ka hima rom kala le ben ki Kristan henre kila roy ha pedeng kat kata ke jingele. Masoi inga dan ki Jisu tur kong komen dia. Hagas pa senam nga basaw. Hadien bagi jinget Kristaan kala roy bah. Lapoi ka por bala pediangnya ke jinget Kristaan kum ke jinget ke hima lani state religion. Layo kerdan ginong yalam balang bat kilayo jankup vestments kibai tenang. Layo pisah ke balang naga government. Lalat ki jingsyak pensitom. La tau yang mani ki bahe. La khle pon biang ka balang ya ki dustur jinget jeng ibriu. Ki jing sensyar ha ki hima Kristaan kimbiang. Kle lang bat babaha, kle lang bat basniu, ki bengi tip kum ki dark ages but ki middle ages, ni puli history. Ki Kristaan ki bamani yo siem ki ju, ki le ben pat ye ki ju. Kadon ki jing yo i ba empat don bale ben ye ki ju palat ban ye ki ri Kristaan. Ling ba ki crusades, ki pogrom, ki inquisition, ki holocaust katma babar, but ke jing isi ju lani antisemitism ka beteng hado mentah. Ki ju ke le ben Kristaan, kita ki ba fiel dia, Kristaan pun mentau le ben ki ju. Tambah ka balang ka bompau kaya seprang bat ka roy.
Haka jingwan ba arsin utrai Jesu unwan hiar hakilum olip ha Jerusalem. Harum ne ha New York. Sekarang ya kat sao-sao. Hapadeng kum kita jinglong jingman kabalang kala paj bat yai paj. Mi si jing kai ki bomyedei na ka Bible na kabalang. Pala pertingnya kata bagi berikan bat. Kabalang ka papau ru ka fi. Kala long ka mlu bala kala blat. Nyo i bat sutu syai ya kata menta wat hakani kanong ba slong jongi. Ringkat ki jingnang hiar ke jinglong ki balang bat ri Kristan. Nadu bakal long ke state religion haka spas nambah nyopat niat mi syadian jat lami sa kajingai Islam kabalong mar persya ya kiri ngai Kristan bagi Jew. Ti hang ni la don ki jingele ki bobon ki bom don por banyak keren hang ni. Nadu bagi Israel kilayo ela ka jong kari hau khat kan dai spa sau fra. Kani ka kenhun kala syun ya ka jai benri Israel. Ka Israel hakini ki nyo po ka nusnem ka bakadon sau fra do mentanya bu prasnem ye ka ele atma nadu aslang hadu mentak lemdan ke jingkut binele atma. Nadu bagi Israel kilayo ela ka jong kari. Kani ka kenhun kala syun ya ka jai benri Israel. Da ka jing syun ban penduri. Dat to Israel. Mo daga jingsyuan ban penduri bab pendu jat yaki wipe away mo to the sea yong mo kita di slogan jongki ndai oma rengkat ka thong baka perthai baro kan kala Kristan ka jingkular jong ublei baki Israel ken yo pat lagari kalaja namar ublei umla ban pen kenjala ka kular ka bulak kular u Abraham ha pedeng kini ka balang kirungai ki bashimet ka beteng hagi jaka ki bakhi ka revival ka ke Haus nam kakandai pasau pra don ke report bah Israel don tang arpu laingut ki Kristan. Menta ki don hapok lai pawajar ki Kristan Jew ha Israel. Tang ha USA ki Jew balong Kristan ki don gumba arlak san pawajar. Kadon ke jihikai ha kitab Revelation bah ki news nam ki jingjen jarba bala tho ki kitab jingpen pau. Kadon ke jihikai bawa ya ke jing ong nu trai Jesus pangki singi bahat doru ba iway naman ka laingot ki Jew ken pediang yu Jesus Christ kum Messiah. All Israel will be saved. Matias arpusau lai puar. To nang te ya ka parsi na udeng dembur. Haba ketnat jeng u galak hilung. Bat kas seislah. Pitip ba keliur kalajan. Mentangi dan ha kata kaya. Ha ka bang yu i dalagi jeng hikmat ya ki jingja ki bashim ya kadur kum balai tu lupa. Kumbalai itu lupa. Manu bantip. Yo ngidai mangi ki pateng ki ba im haka ya ke ba kini ki baro kin jalong. Yo ngidai the generation that shall not pass away. Kejing pen kan mawi kejing long Kristan. Usaitan uhap namar kejing sarong. Beteng sakalam ler. Hangi ki beri ki bala hap ru. Ngiyo i bon sien ya kejing yai lang ka sarong bat ka thok. Bat kilong ki jingye treikam ki jingye treilang syakabanyam dalaya lang ka sarong bakatok kadi ki jingye treilang syakabanyam lethal combination mo nyo i bhai kata ka sarong bakatok ka kenrei bha ladang asyudan hayeng bat ngamut dur banya nujor ya ke jingdon janga ba ke jingdon kiwei ya ka kerdan janga ba kerdan jikiwei Inwan hi ijing bisini yaki ba hamdan yang ba inwan hi ijing sarong yaki banga hamdan me giwei yo to dang he tulok manga yo te he ta mo yang asibut itai jing mudur marwei bom dan bayo iru ila de ijing sarong but dan nangi ban light nakata manga number 1 ngam light nakata ba ngani thuak kan bah bangin duwai bangin light nagi jing sarong man kasi kajing pen kan mau ijing long Kristan kalong kumto Jadi kai bening kong jong try jisu halor ulung. Suk ki baduk hakaban sim na ba jong kilong ka himai ki beneng. Kadai ke jing hikai bengen long ki bas ngorit. Ki bas ngotu ba baro ki talen ki jing dan jing em ki kerdan ki jing la ki dei ki jing ai bat ki jing pen la ki jong blai. Nyem dei ban ngo bangila dalade namar nalade nyem la ban le el. Ni dei ki ba layap Walking Dead ngau bayang ni ngasiong ba ka Bible class man to ngau play yang hang ni mentang ngasu tu ba nyup % ladang ayam teman nyup % gaji im joka ladang ayam teman
Tena kata-kata ngide ki Walking Dead. On the way shalom jing tep. On the way shalom jing tep. Lada ngim im hadu kejuan ba arsin yung jusu baro na ngi long kumta. Kani ka sing hani hapo bahtiat hapo kan sasange. Tena kata-kata ngide ki bala yap bat ki bala hap naka burom bat naga jing penen burom. Tang ga jing isna ga jong blai ga ban pen em ye ki bangai. Kumta ga jing sngo kham hok ya ladi. Holia dan dau. Dei umau jentut ye ki wei bakin pediang ya ke jing pen em da utrai Yesus Kristus. Nyem dei dalai leiru bangin sngo kham hok banianu no na mar ye ki pop ki jongi baro bangin yo ke jing pen em mom jukut ka de ke jing siu rep ke jing siu dep ke jung trai Yesus da kasnam ke jung inyo banle sebeneng nakata ki kam ki babha ki jongi ki long jing ku jong ki wei bat ki kam ki babha jongi ki pen pau bat ki saki bangi dei bangai Nyen yai ayu yu blei bana mar ka jingai ni ki balayap nyen yo ka jing pen em da ka jingai ei ka bakador ka long ka snam utrai rom lai arpusan ya ubalabu pau blei ban long ka jing pen ya suk da ka jingai ha ka snam chu ban pen pau ya ka hok jung na ka benta ka ba ma ya kita ki pop ya ki balale menshua ha ka jing yai sha ka jong blei Jing sya ka di jong blei Nila poi hakapor I kumbaka ya ki gentle kalajan pendep. Anda balakut ki jing sya slam ke jong blei. Namar ba om dan syu ki ban ngej ke jing pen emu Yesus Kristus. Kan long kum kapor unoa te kat maru kan kutno. Om dan ka weiru ke jing tu lupa ka ba fiel bat ka ban fiel. Kum ta kan ja kum malatho. Ka Bible ka dei 100% ki jing tu lupa ki bala pendap bat ki bombat pendap ru ki banja bat ban pendap kum bala tho bat ngin sesuatu khamha andala pendap katma ka basrang ha Genesis lai khatsan ka bentau beriu ka di banjit benum yele persyayu belai bat ya ka mon jung bat ban le ka wei bede ke jingjit lani ban le kat baman kini ki bele kat baman bede paramakir kini le te katma kabenta ju beri ka dei tang banjit ban numile persyayu belai ngimla banong mila long kristan ngila yo gijing harsien bingin long klempop hendre kat nang mi gisi di banduna kapop we cannot be sinless but we can sin less nang duna nyin duai yu belai ru bawon penla ingi ban long kumta katma kan kut ha kitab jing pen pau kal tho kum tu khat khandai Lenong bahat kandai khat wei hado gijing men pau arpo lenong ba arpo Jab jing men pau khat kandai khat lai do khandri ka tho bat la pen kop ya u da ka jan kop ya ka ba la we ha ka snam bat la khot ya ka kerteng jung u tien jung blei bat kita ki pat ya pom ki ba ha beneng kele bod ya u halor ki kulai balik ki ba la kop de ki chai linan bani ka balik bat bokoi bat na ka suntur jung u kami no kawai lam banep bat da kata unsa syo ya ki kenja benriu ti unsun syare ki da udeng sun syarnar bat uju roj ya kejing terlihat umso kejing sla kajong kejing bitar ublei uberan bor paro bat udon halor ka jangkup bat halor ka lebong jung u ka kerteng balat ho usim kisim bat utrai kitrai lakut katma la job ujisu Nengkong ya kapop, nanta saya kepercayai. Haleluya. An pendap ya ke jing duai bolahi kai ban duai wan ke hima jong me long kamon jong me haka kendo ba beneng. Kalau ngabaron kam bayangi marwei simet ngin duai ya ke ni jing duai man gasi ke bolai. Hikai utrai ni ban duai. Matias arfu khat sau nababun kilong balakot. Henrik hendiat balajit. Uken jeri kira ungai ubala peteng un pendap ya ka hima ublei kat kum ka jingtip lupa ublei Lukas khat sawar pulai ap ka beneng batmai bat ka khendo batmai ka jingsuk bajunom mi gibangai kibalayo kibailayo biang ya ka burom bat ka jing pendan burom haba om dan jingpang om dan emat om dan jinyapsyu ka surok ka siar
ki kenro rudu mau Jasper ki kerdop lagi paila kita gi pengilap hi jing tho ha Bible jing ban pau arpui arpua idan ki jing tho spang kebeneng ki jing bom jukut ndan benda shu setan hani oh ke jing wan ke hima kalanang jan ye bi sunlight riu tungin yai long ki bangai how Jesus Christ na ka benda ka prom ku ublai amen. Para mga biik, nila po'y siya kabanda. Kabanya wai no kaniga. Diya sang lang kajongi. Ay kublay. Ya baro hibilay simbanta. Klamda ong kerteng syuk. Para kaniga por. Nginirway kajingruay ka basispa pra. Nagabatmay sispa katway nagparim. Anda turoy benangkan sawa hajing mipat baningkong. Hibla jid na perthai utrai wan rong. Nang ta ya lamno yaki syakari basuk kenjai. Yen yo syat kemen hang ta lembat uklem wai. Anda jingkot yang akan long. Anda jingkot yang akan long. Anda jingkot yang akan long. Shalen dead but utrai jisu ngan lech syong. Hadin beladak ini gijing ruai ngan kerpat pastor be jengi. Bin bu gijing duai. Nama taki ai baro ibingila pendap. Bad bin penwai ri jaseng dagi jingkerku penwai. On the turoy beneng kan sawa hajing mi pat baning kong Kibla jid na perthei utrai wan rong Nang taon yalam no ya kisyakari basuk kenjai Ken yo syat kemen hang ta lembat uklem wai On the jing kot yang akan long On the jing kot yang akan long On the jing kot yang akan long Shalen dead but utrai jisungan lechong On the turoy neng kan sawa hang ta jisu un mi bau Hakil o sun neng ba pernai un wan shao Ya kiri ko jong upan siat jing men bat jing suk un ai Haba un wan shao bat ya lam no utrai On the jing kot yang akan long On the jing kot yang akan long On the jing kot yang akan long Shalen dead but utrai jisungan lechong On the turoy beneng kan sawa hang ta por jing kot kan long La ka jing emar wei hang no pen syong Ka jing bi syar utrai ru ka la ap ha jing kang jong pi Tu pen kre nok loy ban ya suk bat uhi On the jing kot yang akan long On the jing kot yang akan long On the jing kot yang akan long Shalen dead but utrai jisungan lechong Ublay bo pa jengi ubah bening. Ngai ngo yame ku fry. Na unta kani ka kenta. Kebangilan kani ke ye ke begentang jebe ban mani yame. Ban sa skor ya khtin. Ke ba em ba khtin ke badan bor ke jong me. Ngai ngo ma ke khubor ke bangalios ngo ku trabi je. Kau pengen mau yangi Yagatma
bau siem jong jadung kabelas dang nadu kper eden hi kutrabi kabaladon haki pateng benriu borok kutrai hak jinja borok hak history bangi sngongo kutrai bangi aingu ngero yeme kutrai bah pedeng jong kini kita ma kutrai ki bahadu benta barki bandang ja mame Yesus Kristus melihat lupa menlong unong job kutrabi ide. Marbayangi kutrai kibadan yang ini ketama kabakan zaman sim jong kajing imru mekular ban ai ya kajing job kutrai bat bangin long lembat me junom la junom ngiangu namar kajing ban im kumala ai ngi lang bau khun jong me Yesus Kristus ngi pelaku try bawa lagi lama jika jiban im kembali pekan mau kutra ngi nang long hiki nong pop kutra bi pun se musu kutra ngi mla bande ya kamon ke buku ke jong me wat langi trang bande kum tangi shem bangi duna bat bangi bakla nama katangi wan pan maaf deme kutra bi melabu igi hani pertai bangi pen kre kutra na kabenta kaji im kaban sawan kutra bi ngem dei bandu no yaka lungum ta kajing im baga jinget jongi kutrai kalong kabale no e ndekam ka bor ka jome ngim la banle iru em kutrai bi nama kata tu pensai bor meme kutrai bi jagi shimingi kumbangi long kutrai ngi IT heme ya kajing im jongi kutrai bar kumbal bukan mau man kesi bangin duai kutrai wan kehima jong me barong ka man jong me kutrai hagani khando berkum jo hapning ngisania ya kaji ka barang sa borok kutrai bi haga jelam kajing betin jong kesangti ke dan bor ke jong me kerkhul jong syakri wal ai gani khubor hapning jongi ya jadi syakri ke bakodor kebudan man ai ke balang ku sketri jang ke balang kini syakri ke bonari ban syakri haka jaka ke butre umukpa haka jong ke yeng ko trabi man ai ke jing ke jing kya ke jing start ke jing shampang na khet jing ji snai ke jong me sesing ker khu yang ilang borok ke bayo sngo ni khubor haka ni ke no pai sngi ngin mi nang ne ko trai lembar ke jing shaman siem ke basamai ke bor ke basamai ku trabi nya bagian yad kum ki nong job ku trai dia ke jeng ke barang sa ku jongi namang ipan ikini boro akar teng jeng trai guna pnem jeng Yesus Kristus batu airu baka jeng ke badab yang ke jeng Yesus Kristus bu trai ke jeng ke jeng blai ke mana bam jukut lem ke Yesus lok men sim bo khoi ke jeng ku bang lai hawi blai ke lor ka bi bai pi bai menta berhadu halakarta. Amen.